Hadin ba Menteri rang ba kajala ula kentu ye kisamla try muluk kathain lamingi bakim dai ban chu update kamang ban yo kam naka reservation policy henry ban pet shaki wei pat kilat ki benta yo kam yo jam u president ke HYC uba Robert Kharjarin ula ong bakani ka jingkran Menteri rang ba la ban sngotu ba ukur shan bhai ka jingdawa ban penkala ya ka reservation policy ha kajala Ula ong ba kumbau menteri rang ba ula ong ba kisam la ki dei ban nuat banyak hunne competition bat ki wei pat ki jat ban riu ula ong ba le si ban wan ra ya ka bakum kata karu kam perkhat thamai kalong ka badei ban ai be ya ka combine reservation ni ka bha lang bet ha ka ju ka thup ya ukhasi bat garu uba Robert ula ong ru ba le si na ka to ka jingkran menteri rang ba la ban pharia ba umut ban pendu no ya ka reservation policy ha ka jela Shushu ulaong, bakani kajing keren menteri rang ba kalong ru ka basngau thamula, namarkat bahakari India kajing don ka reservation kanang kiu dang tang hakini kilais nembala lej, daka baka sorkar India kawan ra ya ka reservation na kabenta ki baduk. Kadba menteri rang ba apat, walangi day ka jela bawan ba ar ha kajing duk, ukwa ban om don kum kata ka reservation. Haka indigenous people day ba ula kentu ye ki samla jongka jela berjongka dongka than lamingi la ni kana ta north east region ba kita ki indigenous people ki jongi ngidi ban long ki baslur ban yat palat ya reservation policy ban ngim desu ban depend ka jingyo kam yo jam haka reservation policy kata ka di statement ke jong u menteri rang ba u Konrad ki sangma ha kini kisngi ki baladep ti habangi phai ya kani statement ngila ban ong le se ba ki don lightly ki benta nama boleh ban batai ke ke jingmut jong gini ki statement nginum la le se ban batai hendrai ha ke jing yo i ki ke jongi le se ki la bandon lightly ki na kan statement ka banengkong kan dei ke babha mo the good ka baar kan dei ke basniu ni ki basniu tam debat an ka balai ka bolong thamula la ni ka bolong fani ka ke babha le si ya ka bangila ban interpret dan ban batai ya ka jingkren jong u menteri rang ba kalong ba le si ka sarkar menta ka don ya ka jing temu ban review ya ka policy no boleh uong ba ngide ban conquer la de ngide ban not ban yakun hak partai borok we ti ngatrai ba kita ki indigenous people la ni kita ki jak mendu trairi kenla ban yakun ya ka partai ki borok we tang lada ki don ka training ground ka bobiem ngatrai wat Ronaldo Messi ro mo ki top footballers menta ki long ki number way footballer mensua ki don ha training ground ha grassroots tila da pikwa ba ki samla ki jongi ki la ban yakun ha ka national level ha jing wat kam yo jam ki la ban yakun ha ta ka global level ha ka jing wa kam yo jam p day ban prepare ya ka grassroots ka bobiem ti kumno pin prepare ya grassroots ngidon kam ban wan ra ya kata ka reservation policy ka badan ka competition ti lada ngishim ya kata ka jing bha le se ke indicate ba ka mekhlia menta kan wan ra ya ka reservation policy ka batmai ka ba khamdon competition hakano ko dur kan wan ra ya competition ngi kwa ban ong balada minister chief minister jongi ukren bat lada ukren ukwa ban pentrikam ngi kwa ban ui ba reservation policy jongi in review ban wan ra ya competition bat ngin sedang kumno ban wan ra ya ta competition ailat ban don no tang ko yi kategori hap deng khasi jenti agaro kata kan wan ra ya ka competition lada minister menteri rang ba jongi walk the talk lani le kumba ka keren lani le kumba ungek mo practice what he preach udi banwan ra ya ka policy thamai ka badan ka level ka competitive happening ki lightly indigenous people hapo ajala hapo artly umdai lai happening ki neotre ka chik ni kwa ban yo i ya ka combined reservation policy happening khasi jenti agaru tenri la do umle umta te kamdon chumut ke jingkren do kabaar le se mo ngishu presume la ning ngishu antan baka jing ong ka jong u le se ban gu no ya reservation policy telo do umut kunta ka dik besniu na tang ong ba kani kabaar ngimtip atau umut andri tang ka ban shu presume le ne tang ka ban shu batai ka jing mut no mo beli ong ba ngimdei ban sakut ha ta ka reservation minded atau pimut ban ong ba ngi kum ka jalang im don kam reservation policy so di umut kum do
ngam keno ba ukran kumta ndai ngisu antat mengi kai ga jimut jung menteri rang ba haba ukran kata no boleh la da uong ba em ga jumut ga jung ka dei bet ban yakun haka jing yo kam yo jam hagi private sector tin nadu meno hitin dan reservation hagi private sector umdan hite hame khliangim dan wat lada kala da don ga jing dawa ban reservation private sector haki sausan teli ki jelahot la don ki reservation hi private sector ri haki bobon hi ki private sector hame khlia bat apo not is ki samla ki jongi ki yakun bet claim reservation ti ladang ngishim ba utmu ya ka private sector kam don jumut ke statement jo no blingi yakun hi opet menta ki private sector ti lada indicate pat saka public sector kalau hatu umud ban duwe the reservation ne umud kumno ya kata ngi kwa ya menteri rang ba bon batai sai bat ka ba kham thamula kan ke statement hindia no boleh ngani thu ki hakanu kadur ka kala thamula no boleh menteri rang ba ujongi penslur ye ki samla ban go beyond reservation henry ke ipat ka policy ka ba prevail menta ke ipat kata ka mindset ka ba prevail menta ha ri india hi brokoi ka ya pher na ka ai jing kren jong menteri rang ba balai ngana ko ki ba ka ya pher kalong kumni nyo post nam tam ka sarkar india ka don tang lai teli ki kategori nam ta ka reservation ST SC OBC dang ha kini ki license ka wanra ya ka new category of reservation kata ka dei ka economic backward reservation menu kita ki economic kemut ki bru ki beduk kemut na lor ka SC ST OBC dan kam sa ka wei ka reservation nam ta ki bru ki beduk kata ka dei ka policy jong ka sarkar india mata hatu kam dei jing hisa ba ka mkhlia kalong baar ka jing duk nalor baduk nalor bat ka boong ba go beyond reservation kai what is the logic behind that ke india ko ong ai bha karpang ki baduk ngingi long baar ka jing duk sa ka ong pat ba nginya perkhat beyond reservation what is the logic in that ka parlimen negara india ko ong ba 10% ni ki baduk di bayar reservation ngilong baar ka jing duk ka india anu menteri rang ba uang we have to think beyond reservation te kemut kini ki ideas ki contradict daladi te which one we have to follow ka bangila deble haki district level nadu basdang jo kami khaliata ka kompan khasi jentia garu reservation policy kala dan lupa haki district level la da fin pet ya ka policy ke jongi kala kranchai bahaki district level kanam don la ka jong ka 40 khasi garu jentia kadi bandon be iti but mental la da fin pet haka jing pelakam dom baklanga kadi ka education department amde ke education na try kadi ka DSC na garu hil haka por bagi overtash ya ka tu post ka thok khasi jentia garu kategori proper percent tila dang ilala banle proper percent haka kategori ada district level beling mana ban wanra ya kata policy haka state level kan wanra more competition kailong inline bat ka statement jong menteri rang ba burung no blei kumangi ong belada ki kwa ba ye ki samla ki jongi kin long fit kin yo kam haka national level bat global level training tiga di berbiang kalau di bersedang nalaying kan nu kam ka bersedang nalaying tinrei lada hakawai ke liang ni ong ye kisamala ke jongi ban kilet yakun national level kilet yakun haka international level katba ha state level pat dang don sub division kamdon kata ka room ban ya compete ti hai la ngajing keli kolong ba not mo ban phak clear regi bom pat ele first division ban kun ailit lalu beli kun FIFA is next to impossible tilada u menteri rang ba walk the talk la ne u ngej ule ya ni kwa ban ya reformation hakini ki sectors rai lada kamdon ke reservation ka reformation haki policy kamdon ke review policy kani ke jingkeren kan sulong tang ke jingkeren ke bom nam don kan kono ka jingmut